Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Pamlom Unit harengkat ka jinge trai lang bat ka Mauniang La Unit ka bahab po ka jingpet jingkmi jong ka FKJGP Upper Shillong Circle ha ka lai po tarik unai wing arajar arpo ha ka jing sanran lang jong ki Pulit Enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kila penlong ya ka jing kanra trading license but labor license ha ki dukan jong ki Barjala ki bale ya ka khayi pateng ha ka yo hinyo mer bar ha ka Shinong Mauniang La ha ka ne ka jing jurep lalap babuan na ki Barjala ki basyong dukan Kim Don Satya ya ki duler bad ya ki kot kisla ki babiang hadian bagi Pulit ka enforcement ka district council ki lakhang tala ya ki ne ki dukan ki bomdon ya ki kot kisla ki babiang nakaliang joka seng kala mahamru bakan no maila Satya ya ki Barjala bakin syukhai bi an klem ki kot kisla ki babiang bar ha ka joka por ka seng kala mahamru bakan nang yai beteng ban penlong ya ki jingkhan ra ya ki license khai ha ki dukan jong ki Barjala ki badon ha ka thain Upper Shillong. Utang ni baru dalam saya tahu stem sila kana untuk malu ni baik. Kamera. Untuk lawan deh. Terus dia Ini Presiden Jangka Pemilu ini bagi lagi yang dibarasan salah terima. Nak liang keseng kandung idam dak jing sukya ke bajur apa nilalap ya sibun ki nong bala Barjala ki ba dan kat dan sela badan ni kan jeng bertindu ni penpa ki sukya ler ke jing bom sukya jong ki enforcement ke ba lapan slam ya kapar balan nak liang jong kaseng ngadap ya ka sithi nadu ka akun ru tarik kene pen ya ke jing bom khinkor jong ka liberation jong ki enforcement nak liang jong kaseng ka kerpat ru try dukan ki badan dukan makin subha ban bu dikinang try deki khasi bal ada ki wanra ru dikinang try Barjala kidai ban dapen biang ikut kislah kat kum kendon jong ka ai bat nak liang jong kaseng mengne sikmat minum ailat bat minang jai beteng ye kene kijing kendra kenang bahkan long kalat yo kam ye jam ikna samla trashnong kijong ni kiba kham tam menta long kopor ka bakrdu kam bat idai ban bu swa ya ki mungtrai likhasi kenang bagian yuk kam yuk jam.